khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Sherilyn Khongwar, ka puron jong ki phlim Khasi, ka la kwah ban ïohi biang ïa ka phlim Khawah Nongsor kaba la pynmih da ka Chwas Imlieh Film Production, kaban sa pyni biang ha Bijou Cinema Shillong naduh ka 12 tarik haduh ka 18 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot 2024 man ka sngi. Ka por kan long ha ka por 11:30 mynstep, 2 baje janmiet, 4:30 janmiet bad 6:30 janmiet. Ïa kane ka phlim la ak da u Pyllait Mitri Lypon, ba baroh ki tip kum u Sam, Arman Disiar, San Million Mawrie, Barisha Mawlong, Sunday Salahe, Joinpil Pde, Jimmy Wan, ha ryngkat palat 200 ngut ki samla pule kiba la ak haba ring dur ha Shillong College. Ka Sherilyn Khongwar ka la kwah ban ïohi biang ïa ka phlim Khawah Nongsor, namar ka kwah ïohi ïa u Sam, namar ka la ïoh ban ak nyngkong bad u ha ka phlim Ka Pap, bad kwah ïohi ïa u Arman bad San Million, namar ki dang shu dep ïa shad lang ha ka jingrwai Mister Shillong. Khublei phi baroh, nga i Sherilyn Khongwar, te nga don hangne ban pyntip sha phi ba ïa ka phlim Khawah Nongsor kaba la dep pyni mynshem snem, te mynta u snem ruh ngin pyni biang sha phi ïa kane ka phlim Khawah Nongsor naduh ka 12 tarik mynta u bnai haduh ka 18 tarik mynta u bnai January 2024. Ka por ban pyni ïa kane ka phlim ka dei 11:30 mynstep, 2 baje janmiet, 4:30 janmiet bad 6:30 janmiet. Te na ka liang jong nga, nga khot nga wer sngewbha ïa phi baroh ba phin wan ban ai jingkyrshan lem ïa kane ka phlim. Kumba phi la dep ban kyrshan ha kito ki sngi ba la dep ban pyni, te nga pan jingkyrshan biang sa shisien ba phin wan ban ai jingkyrshan biang ïa kane ka phlim. Bad khamtam kito kiba la dep ïohi ruh phi lah ban wan ban peit biang mo, namar mynta la pyni biang sa shisien. Kane ka dei ruh ka phlim comedy, ba phin da peit ïa kane ka phlim phin sa ïap ler lut baroh khoit. Ïa kane ka phlim la ak da i Pyllait Mitri Lypon, i ba ngi ju khot i Sam, te i Arman Disiar, i Barisha Mawlong bad i San Million Mawrie. Kane ka phlim Khawah Nongsor te ka pyni beit ïa ka jingsneng ba kumta ma, namar na nongkyndong ki, kata ka dei jingshisha ki briew kiba da wan na nongkyndong sha sor em ki la kylla beit te. Namar ka sor ka long na, la long ka dujok ma. Pynshit kylla beit ki briew long kumta ma. Lada phim nang hi, lada phim start ki jingmut jingpyrkhat te phin shah shet beit ma. Te ba kong eh de ka riam. Ka riam ka beit hi ka beit. Bad u Sam ne phi la ak teng phlim bad u Sam? La ak teng ka ba ak bad i Sam te dei first film jong nga, Ka Pap. Ka Pap ma. Naduh Ka Pap phi sdang ban ïakynduh bad u Sam. I Bah Sam te i ba sngewtynnat bha, i dei ruh i briew ba sngewthuh bha, ba ai mynsiem bha ruh. Ha ka jingshem jong nga kan i ïarap bha ïa nga te. Bad Bah Arman ngi ïohi phi dang shu shad lang bad Bah Arman ha kato ka jingrwai Mister Shillong. Mister Shillong, hooid. Ka Mister Shillong i la shoot bun jaka, sha Sohra, sha Sohbar. Ka Shillong sha Dhaka te ka la jan dap million mo. Hooid, la jan dap 1 million. To khublei shibun ba ka sap jong phi. Khublei shibun ïa phi. Khublei phi ruh.